Kakasi Students Union nong po circle menta kasngi hapo ka jingalam jong samla John Lingdo president bat samla baya shan lang kharshan lord general secretary ha ka jingdan lang bat ki wei par ki khot bat ki nong yalam ka KSU nong po circle kila lej ben yakndo yo subdivision officer jong ka MEECL ha nong po halor ka jingnip light ka bakha kha Wala ka sarkar kala penbena ba anam dan shu ka load shedding henry kumba kalong menta kala khamjur penban ka jingnip light ban ya ka load shedding kila penpau Habakran shikila pathai kubor usamla baya shan lang kharshan lor ulaong. Ba kani gade ka jing ut jengki babun halor ka jing leblan. Bar ka bas ngausi shushu kalong bau SDO umtre banya kendu iki dikot jong ka KSU nong po circle ban ajing sha iki halor kani ka jing leblan ka bakha kha ka bakta iki pat ba nong shong shnong ka nong po bar kumju ru iki shnong ki ba marjan ka nong po. Din ka jingyo jing ut jing nam na ki bubun balang ane po dong nong po ko jungi bat kumjur ki ba markhap bat ka nong po hi halor ka jing lip light kha ane nong po ka ba nak kapor ni jumat jukundu ya kene jing ka jing lip light kha to hadang kini kinjat sngi nak liang ka gomen kalap nap kendon kata kalut siding to din ya kata nim super atrai gila bendon ki jing penbej hanu ka jing kenria iki puas niki ke jing kata jing penai gomen ni siding hentai ke bolong hadin ka khatwi terik menta ubenai ba upuar minister uba presiden song ulah penna bala weng ya kalut siding mereka ke peso perpat ke peso long pelapat ba hadin ba penai kalut siding nadu khatwi terik bat menta lat hadu menta ka jing liblai kalong kampalat bani ka jing liblai akat ko por siding kendiak ngasu batai ya pia khamat di media badon lang por ba ya ka jing penmi ya boarding ro kabubun tam kadi pori poi lading nyekran hapo kadi kasi cintia ngidon hadu ndru tuli ki por generation lading khanya ka fast second bakatat nakte napo kori poi lading khanya ka borwaru kadon kapatan napo dam ro kadon hapo ripoi ngidak ong ya ka new bako all improve project na borniro kadon hapo ripoi ndre ka ka so phlapat ka so long phamula ka beli la kha sikharu kadi hapo ripoi bat ka cakap mi boarding ka bak he baru kadon hapo ripoi ka jing lip like bun tamru kadi hari ripoi habe de kana na kaliang jingi ka KSU no po circle mentas ni ngelawan ban ya kendu ya wesdo hak ne po office hak ne po no po ndre ka ba so long phlapat ka ba nak liang jong wesdo usem latre ban kendu yangi nak ki daw yak tangin tip andre gejing daw gejong golong ka jumpun kam te yak tangin tip bun kam re ngim sumlawan gino gino banta ka jingwan jingi kana por kari tang bengin yo jing tip nane ka jing pensai nak liang ka department ka badon hangne mata halor bedi kane lai ba kadi nak ka daw ka jing lip like kha sikha hangne po nong po andre ka jing bam tre jong yesu bani kendu bani kane por ngim super kata andre nak liang jong ka seng hi ni bu ka jing keli sa ki bor bari pek ya kena ga benta bagi di ben pensai ha luar ka jing dait kha kha hangne ha ponong po baik mengitip bar fight kalait ka de pong santam nadu haying hasam nadu haki office rekam haki school haki bar fight gi benta ka de kalait ka khmat do andre kai ka bolong mata ha ponong po hi ya kalait lalong kumbas pen leka yangi ki ba mundon liur mundon perem mundon telang mundon senrai ha ponong po area slip light bed lada por liur ila ban daw badai baklem kiding bejur uslap pen kita kiding kisik ai hoj haki por terang bar khoi ro kabumut balada slap ru liblaj lada rang ru liblaj kata ka di perian nongpo ban ya ka bagi ai lu siding bagi pemerintah ka government makan ya dang kham liblaj susu ka por bombay lu siding hapon po ki bubun ki pajba kila kerpat ini bangin lek ban mi sini office MSB bangin yo tang kata ka jing pensai halor ka jing lip like khas kha no po andre ke ga ba long ka ba jing bam tre jong SDO bani kendu ingi ya katar ngum super andre nak liang jong seng ngin sasyong bagi lam district jongi bangin sesium yak senjam bangin weng ngikine ke ber khoj ki jing ki ba ki paj ba jong kadong ba than jingi ya kendu jing nak por ka ba arpat ha ka bide ba jing poi jing belai ka jing poi jing belai ka de ga wei ka ba lapung tam jong gi bubun balang hangne pon tang la ponong ba ya ka belai lapoi man ubenai bat ke jingkiu ke belai ro kam juruna kam juhar mong ke belai kam juhar ndai ke kiu bet nak por support bat ke jingli belai ro ke debit nak por support te ke ke so long thamla penta la ki poi belai nyap su tik kat baik ya ke lai pat ngi di kana bat ke wei ka pat ko abong kana por ba ya ka boarding listrik
syaki we ki jela ki basenda ka jela jungi dang la bun sam te bele mla bun biang ni kitrai jaga hangne hapo ka jela ka jungi ka ba arpat kolong ba lada ya ki we ki jela la bun supply ki lai ki siu ni khlem sim e ya lai nya ni khlem tan e ya lai ni rung isiu ka pisa te apa ni siu ki pisa te ka boarding ka kom sam ko de belong ka biang bat ko we ko abon ka phadu ha bi dei bat ki jaka ki don ki jaka ki khambun ki factory ha kini ki area pin siam ba kam ju jam kini ki jing lai boleh hikum kini ki area ki ja ki don ki jaka ki babun factory kini pin nomlak ba jing ja ba jing lai kha sikha kari tang kini ki area nong kumha nong po ki area marjan ka jing jor ba ka jing lai te nak liang jong ka seng he bide bene ngin sa syok perkhat bi lam distrik te bin sim ya ka e ka senjam benle krang bangin wang kini ki jinge jong ki paj ba jong ka dong ba thain du poi hi bor wei